Phlim Rapture kabalashna bat penmi do Dominic Sangma na Meghalaya kala yo Khusnam haga 7 Malaysian International Film Festival arjar arpasau kabalong Kuala Lumpur. Ya kanika Khusnam jong kanika Phlim lapdiang do cinematographer Utozo Xavier ubala trishitom banwan ra jinjob ya kanika Phlim garo na Meghalaya. Ka Phlim Rapture kanika Phlim shapang u Khana ba Phlim ubadon ka jingpang na ka jingbom la ban yu I hakapon menmiet kabalatip kum ka night blindness. Ka Khana kalong ba uni u Khana usa ashnong na kaminsim jing shap tiang namar baki breu ki ja halor ka jingpur Khana baki don ki nong ra bor bat ki shim ki do jam na kamen ki breu. Ka Khana jo ka Phlim kala khring ik babun ki nong pet Phlim hakaleng ki jaka bat ka ben iru ek jingru spa ka kol shor hakajat ben riu khasi. Ya ka Phlim la kershan da u Hubert Balls Vision Sudes bat ka Doha Film Institute. Hadin Khusnam bala bishar bnya ya kanika Phlim and sapalai pat ba ya ka Phlim Rapture hakasin baningkong hajala Meghalaya hatura Garo Hills hakatsan tarik nailar ka jingjob kanika Phlim Rapture kamdei bapen I tang ya kasap hagaro henrei hakaleng ki jaka hakathan shathila mingi